ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kaseng ki samla pule Khasi Students Union Maukrwat Circle. Harangkat bat kaseng samla shnong hagamit arpoi tarik mentau bunai kalalengkon. Kila pediang sungubhai ki samla jongki district ki balawan bani shimenta haga Meghalaya Games kabala long hatura. Ka KSU Maukrwat Circle kala penpau ke jing sung kemen shikat day ya ke jing lek kai bha ki samla ha ki jing yakun prepare jong ka 5th Meghalaya Games kabakila yo ban kur shibun ki medal. Kata khatn riu tali ki gold medal, khat pratali ki silver medal, but khat pratali ki bronze medal. Kaseng KSU kala ong bakadap da ke jing sung sarong ya ki samla jong ka district ki bala yo buon ki medal. But hagani ka kenti ka bamenta bania thau ha ki snem bala dep. Ka jing lek kai bha jong ki samla kala long ka buram ya ka dong ka thain barok ka wei. Usamla Moonli Roy Lingdo Assistant Secretary ka Sinjuk ki seng samla shnong. Ula kentu kan pam ya ki samla ba kinang yai pen kre shushu khanang ba ha ka Meghalaya Games ka banwan kinang wanra shushu ki khusnam. Di nagaliang junga na kentu karpat ya ki paranong kitkli ki ba lalik penyesimutang ti ba to nginbu ya ki jingduna syadir andre ngin ya teipat. Rakui kalanti hakaba kumbang ngomune kani kinsin ka penungkong kani ka experience jungi ya ka balik si hakawi pat ka Meghalaya Games kumpul declare angti bukanong ajuai husnam rajar alpau arpsat te ngangit ba kanum don su kono ka juduna nakaliang jong ka ki contingent ani contingent ka district southwest district jungi ba ngin ya kandu junge hangte hakaba gilet Malaysia mentah. Te kani kadi tang ba ka jingi ya peliu jumut ka jingi te ba ka jingi ai jumut la te kawi ka benta ka bang akwa ban pawang ni nakaliang jungi ngidap da ka jingi sokmen ha ka ba ngila panong ba ya kani ka jingi penkre ya ka Meghalaya Games deng ba jong ka district disiplin hi boro le si yum dalong ki ba la penkre pa ha kani ka ayop Lagari kawin na marba kani kadi kayong kabangim don por ya kabangin lek samaran lagi babun ina lamit lagi kam yeng kam sen kam so lagi babun kam khoi kam doi ti kata kadi kawin ke jinge bat kawin ka penta kabangi na kuat pen percaya hangi kang buina tip lang pro kani ka competition kabangin lek tura mta kadi ka each category ti ngiduna ki participat na marba ki reduce ki athlete. Jadi hangta haka balisi na kaliang dumini duna ya ka jimyo ya ki medal. Yo ban khur ki medal don ki bom sunla ru andre compare shimi kani so ni na kaliang ju ya seng ru nim sunla on kre hata kom ko khamba ban ai subha lani kino ye pi. Le shimi kani kum ka jim skun ya kam sim hele ju pi ma pinang ye tristom pinamle khamba banyai praktis khamba khang phiora khambun su ki medal hakoi patka jingile kai ki lalong lupa ki nomuna bat ki kanuksa ba ka jingle ladi ka jing tristom bat ki jilong bet jinglong kitik lani ka disiplin kidi kita ki mojam ki ban pois ka thong pi lalong pa kanuksa ya kata ti ni ki pokir wang na leng seng ya mc ki pokir wang ye pi wei ba Pinlong adakar barabor, kiarna kejingling di basneo, penmin ni hagi ki babah, tristom barabor, kenang ba, tang ba pin mikmat ya ke distrik, hendak pin poi seduk ke state level, sekat national level, berbuat seduk ke international level. Ngidap dah kejing sokmen ke kraw, ba kejing sorong, na kebenta jongpi kinungil kai ke bamikat kemat ya kanika Meghalaya Games. Piawan ra ekanam ke burom ngiken mau ha last edition juga Meghalaya Games badangam bakala ke Southwest ke Hills District kawan baar na syatrai ke medal stali henry bentang ilayo ekran ke basan kanu kolong ke jing sarong bar ni bakadon ke jing stat ha ki samla ki bayle kai bat ki ban salong lesi ko ke si ki klur ki bating shan shushu namta ke district ke jongi ban ni kermen banang ni shikmat
nginang kiu susu bat nginang peni susu ik takasap bat da kecing trestom ikermen nginang rak susu ikanam ke burom ha kicing lekai beper ban pediang burom ya pi kisamla ki atlet nagi disiplin beper oi don na pedeng jong pi ki bamsem layo medal ring ibun na po Southwest ki yo medal lakalong gold silver lane bronze kajing tristom ka jong pi kalong ka number ka burom iya ka Southwest Hill District ka jongi te kum kajing pediang burom bat kajing ai burom kini samla tungin ai kajing thak tilang nam ta jong ki bar te sikentian argentien aswa bangan song ka boru kelamit nakaliang jong nga kum astan skaturi jong ka senjuk iseng samla sinong ngawan ra ka jing kublai ka bakarpang ya pi baro ki atlet bat kinongkit kam jong ki disiplin baper apo jong Southwest Hill District ngej panang ni sekmat banginang itri rengkat nakaliang jong ka senjuk ru let's say ki don gino ki jing ya apa pi ya kandu ha lenti ke pi ya ha disiplin ke jong pi ha sports ke jong pi ba pi simbenta pila bani kendu let's say ngimla bani ram taka pisah rai ngini trai rengkat ngini keren iki bor district lani ki bor bakham halor kumju de nakaliang jongi ngini don rengkat ngini don senda bat pi nakapor sakapor bat ngini le hi karbala labor baret bani kentiu sapran ya kisamla la jong hapo jong district titang sikentin ngakwaru ya kaban aijing mut lani ban kentu kan tham ya pi kum ki athletes ngai i menen marsen light marsen kut ka sports ngai i ka don ko ka video aba ngamtip ki athletes na po ka district ayu haswa bakin bi nang tei ki penpat ki penjot ki penpra ki lek kham akor ya ka jakasa ka baki kisah tika tu ka peni ya ka jing pom long disiplin ka jongi bat ngamtip adin ka inspection let's say can find out can lab mano bale arenga sukun tu ya pi abang ilek hangno ka banung kong hingin peni ya ka burom ka akor ka babha